Badairu Deputy Chief Minister, Badairu Minister, Home Minister jongi bapet ya kaneka benda ka safety jongi kalong kuno, ibapet ya kaneka policing ka state kalong kuno. Tingi kwa ban i ka jing sngongo. Na kaneka sarkar bakila appoint ya ita i kentai baningkong. Ibadai hak kekedan ka ba he tamdo jong ka polis. Bat ngis ngongo ya ka sarkar baki yo i ya ki longme jongi baki don kata ka saktre ka jongki bakiru kila hi ban pet ya kini ki department ki bahe hak kekedan ka bahe. Kai ka jing kami lenti jongki na ini DGP long kami ba bade jong ka jalan ta. Kabangi kami lenti ningkong kadai kanihi ba ki kentai jongi ki long kami jongi ki thai kena jongi ki thai samla jongi kindon kata ka jing snow let's say ka jing long safe ka jongki bakida let chno ne kinale kanu ru kidon kata ka safety ka jongki bat bakin kinyo kata ka lahat ru lada don kanu ka jikut ka jongki let's say kinale ya police station ru haka police stations kindon ki priyo ki bapet kerpang namantaki kentai ki jongi ikwa ya ki kentai jongi haka imlang sa lang bakin snow scam but snow shulur banle ya kanu ka kam banle ya kanu ka kam ki jongi namar ba kadon kata ka policing ru ka ba scam tu kelabiang mo ba National People's Women Front kai ka bangi kwa banle kalong ya kani ingin bersyang banle ki awareness programs ki jongi ba ki long kumi jongi ki thai samla jongi ki thai kena jongi ki tip kumno ba kin itu ya kata ka rules and regulations ba ki laban bot din gitu bat bakin da don kanu ka jing snow ear ne kanu ka jing snow ba kadon ka jing ma haki kin shlur ban let ki police stations ban let file ki case ki joki namar bangi yo i ba menta haman ki police station hi ki don ka woman cell ka ba trekam namenta ki long me joki namenta ki thai sampai joki